Kaseng Hinyotrep Youth Council Mawshynrut Circle Mentagasngi ka arpoi terek uluber kalalet ban Jurip ka Community Health Center Mawshynrut bad hagani ka Jingleit Jingduna nakaliang kaseng kalalap ya Shibun ki Jingduna hapo ka te ka CHC ki Jingduna jang ka te ka jakaya jing sumar ki long kom ka jing bamdani ka kali dikit nong pang babiang ka pam di ki dawai da shin bon bahaban chutit na shabar ka rukom ai bam ki nong tiapang ka jing bamdan ki nong sumar pet nong pang kum ki nurse Nalor kiwi de ki jingdan kam ki bakani ka hospital kadan kam. Nagaliang ka sengka kuntu ya ka sarkar kam tami ka tanat ka kot kia. Kumju ya ka menteri badai pet ya ka kot kia bakan shim kia ha ka bayadai bakani ka CHC. Bat kumju ka sengka kuntu ya unong mi khamat jagatan ba udai ban shim kia ha ka bayadai bakani ka benta. Hadin bagi sengaw kita ki baro ki jingot jingnam jeng pajba haba ki wan simdawai kon tepang hang po sirimdo ngilak matsim kano komen nama apa nim sem patla pen kendu nam ta ba inchat besar inchat ha dei bar kami kasih si resokmen entah sini yo kalap mon kendu mahmat bat I doktor inchat I doktor wanyang bapak inchat nam ta jo kanega sirindo doktor marbanyang inchat ta ki kumay snow kumay thu kulong matang ta tong ba sibnai ai len chat tung opisan nam ta jong kani sirindo so kuman pauru ki ai kublai nam ta jong I le platform nam ta ban yo ban plu jingot ya ki baro ki jing khia nam ta jong kani ka sirindo ban sakri ki babun ki nong song snong ki bahap po jong ka Mawshynrut CFC hi bro kawai ka Jingduna nam ta jong stop nos kumang sengaw barang lap ngtip hadu mentah ka don stau mut ki stop nos kumta ka jing sakri pajba klong jenjar hadu kata namar arngut ki haban chat nisni par arngut por menit abang irung hapo yo kene kamera ba ka bakrupang dei dawai kumlung le dei ngilap omdan ka Jingduna ka ba hadu kata hapo jong ka si hane haring dong